Ka pratrik ubanai ber kadai kesing ka kerpang jong ki kentai ha ka pertai baro kawai ya ka bala jutip kum ka Women's Day. Ha ka ka kenti ka bamenta na kalyang jong unong pathai ngiwan rai khobor ka ba kerpang halor ka jing tre sitom jong ki kentai ha ki kam ibaret henrai ka ba kersoi bha bat kene kalong ka bangi persang bani keren bat kinong di jing di ha yodu bat ha khandailan. Kasngi kerpang jong ki kentai menta kam desu ban penlut phot henry ka ban tre sitom ya ka kam kat badawa ka por ha ka jingem baman la kasngi bat hikairu ya ki khun da ka kam ban yang hala ki jong ki kejat om ban chuchenya ha ka wat kam sarkar ya thu iwe long kami ba syong yo ha yo do shalong nak banta ki ki long kami ki baju im ha ka ba syong di jing di om dan kata kasngi ka ba kerpang henry man kasngi ka de kasngi ka ba kerpang namar ki yarki ki ya thu khana man la kasngi ya ki kam ki duk la jong Iwe ilong kami basyong dijan ha kandailat shalong ilai thu bakasni kerpang ki kenthei kalong ban kami thu ya ka ka kam ka bakum ki kenthei ki trei bat kapor ka badon hieng ka de ka jing purom ya ki shenrang lane ki long kapa ki kenthei menta ki de ban ri ban purom lada ki trei lane ki don ha kano ka kam bat dei ban i ya ka kam wat la ka de ki batrei tangkum ki basyong di jing di ha ki lenti ki sengken henry ka jing sha bat ka jing tre sitom kawan ra ya ka jing bha bat pandap ya ka yeng kasem Kam di ko jangi tingin ang kumnangi ni kamay tang gini yang baret yang na ray long ni kapan suang na lang nila apa kay mapandap lang ni trade kata kalanti ka ba bag ka ba ha ka ba hak ka ba long ka ba ngimle hak yano te long ka bag ki ang ni gim la ka em hi ko na dangi de tang ki pentai ka bang belar long ndak ku slide han ta long ku slide han ni la pandap wadah kidon cibun diberi pemdan syuk paru habangi gerai bahasa kita bahan ada yang tiba bahasa ni kau mah ya syong ne la long di post nam ngila em hne di habangi la em hne di post nam ko mod long ngin long kan la dang yo tingkar ngin long balalum lalang bahaya kata ngin pastur bahaya ki kun ki jengir kunde kin ban ong ba chukwa tang tak kam sarkar ba beri jengi kemla ban yo kemla ban ai lengi kum kilok ni ngin ai man sem ni kun samla ki jengi bar syadin ngin pergi dak kan kam baret ki jengi sang weru long kin buat kanya kata kalau dai kano ka kamro kalau dai bit ka ba ngin hap tray da kata ka ba baik ka ba hata dari kan bat ong ban ni la em na dik hos na mi bala ko ni kan du sya sibun ke jing kata kalau daw kata ai tinteng long ki bahe bahan di petting ni para marba ki bayan pertama ni kilong kumi ba sam silang kalau kumta ka ni sya nyuan ni sya buat ba kita gi bangi kan do reng ngin hap long ba sya wala ulok ni long barik ka mai ke kaji ngin hap ban long ba ni kilong kumi ngin hap ai ke man sim bangin hap banyak trelang ka ngin hap ya trelang uret ka kamai ke kaji sang ha ka nai ka perthai kira don syuk bala ka si kamlong ka bangin bang pati kita tete kalau kita kan cibun ya dari kipra kentai ki bangi ya dan da ka wei patalat kamai japo la nai don pat ka ki bangi lek ngin hap siang kum nepek nyala kum da ang tuang na amne ka ka syang kum dan mas siang ka kum barat ni ada lang ang gawi ay te ang ay kata namar baka dai bet ka lat kamai ki jong hata yang ting ting siya kapan suang ma ki buar jong ma melim long ta la ay ni ka kani kita ban syong nyo tang balongi ni mo paten ni yo bangin siya pendik deh hana ngim siya pendik ang syong ban ni